Meghalaya kum shibenta ban penpho ye ka jingrak he dap san post nem ke jela kala sha jet ban penlong ye ka lempung ye lekai bahe tam ha ka thain chate lam mingi jongkari balatip kum ka North East Olympic Games ka banlong nadu ka laipo trik u risaw hadu kan riu trik u naiwing menta usnem ia ka nela pentikina da umentri ka tanat ki kami lekai ka jela uba bante dor lengdo hadin ka jingalang jong ka North East Olympic Organizing Committee ha Meghalaya Secretariat ha ka ni ka singi balang Hakaju Kapor Working President Jongka Meghalaya State Olympic Association ba John F. Kharchiyeng ulai tho bahagate ke lempung kindon hadu khat prajat ke jingi lekai ba la hajar ngut tam ki samla naga than chate lammingi kari ke ban yo bani shimbenta hagani ke jingi lang la IT ru ya ke lama Jongka North East Olympic da President Jongka North East Olympic ha umentri ka tanat lekai Jongka jela Lishbon nakaliang ka state hinga ong ifi bede bat kanika North East Olympic kadai ka ba ngilaya pengkrek ba bat ngilaya shim ya karai ru mdei dang mentah kene ka laya mentah la shisnam bat kecik pengkrek ru ngang fi kadai ka ba penbiang bana dong sedong dei na ta ka dau ba ngila de pelong ya ka Meghalaya game kum tu khnang ba kan long kawai na ka benta ka warm up tournament na ka benta ka North East Olympic tingi so komen kadai ba mentah singi layo ban ya kenduk lang ya ki representative na ki barok ki state ki belayawan ban ya kenduk lang ban nilai pelong ya ke meeting ringkat ke jingdon lang jong ki nong elam jong ke Meghalaya State Olympic Association ki official jong ki department ki boper bat kumju na kaliang ke government hi ka penpau ki jing sokumen sikadai nomor ka respond ke jing ai keti kamon keti kadiang bat ke jing ai men sim jong ki babon ke state kedai ke Sultanat namar hadin jong ka khlam ka ba arsenam mangiladu no shibun ki jingile kai ki activities ke boper nak benta ki khon samla ki jongi ki nongila kai ki jongi ten rei kani ka long ka jing sedang ber ka jing play la lenti biang pat khnang bangin pelong ya kani ka North East Olympic ke bajop mentah ka senam ha po ka state ke be jongi kumbala ong di ba John mentan bangin sedang ya kani nadu ka life way terik hadu ndu terik namar ba life terik ke jing syakin poilut ki na ki state ki boper kam ta North East kin poi ki khna ilaka bat ngin sedang life terik te kani kan long sia ke ka benta ka ba kongsan bot kan ong ifi ke ka tournament ka banwan ra ka namar borom ka state ke chongi namar hadin ki babun ki snam ki bangin sayo biang kum gini tournament ki ba he hot PE kum benta ba ki infrastructure ngan ong no ki ba ngiju penyolong ki jing la ka ki ba he kum ga GN complex menta kadang ya apreng ka renovation upgradation but ngi lashna e ka kum ngi wanra e ka ta ga jing tei bangi ong ka international standard kidi ki stadium ki ba he nrei wala ka taru ong ifingi sukumen pat bakadon ka ni ka Sport Authority of India hapo ne hu ka sai ka balabiang na dong sedop ka athletics track ka babiang ka Indo Stadium ka babiang ka Madan football ka babiang tingim don jing e we day ki infrastructure hakeleng mdei tang hapo sai but chawai dapat around Shillong hapo Shillong kila don lupa ki Indo Stadium ki babiang naga benta bangin host ya kanika North East Olympic kam don jing ta we day bakane em kani ka day ba ngani thu fi ka day ka jing penia hi jong ki nomor kani ka day second edition jong ka North East Olympic bani kong ka long ho as hapo Manipur hawar Jharkhand pra te kani ka day ka wishi benta bana kani bangawan ya kani ka sports conference ka bangilong ka tu hapo ka Vidya hapo Gujarat ngala request ya ka government of India lingba jong u sports minister union sports minister Anurag Thakur bakin yarap lam ban support lan ban fund na banta gini ki jing la ka ki behe ki event ki behe te kani tu fi ka dei bi jing pelut na kaliang ka state government henry ngi expect ba ka government of India ro kan no jing rap lan kan fund kan support na ka banta kini ki event ki behe kam tam bangi ong North East Olympic mot borok prateli ki state kini don benta te lada ka jing so chunga anong kadai don kam ba government of India lingba ka sports ministry lingba ka finance ministry bahkan nirap bahkan no jing rap ingi ngatrai ka niru kadai ka wei ka benta ka ba nakaliang ka jongi nakaliang ka state ngin satho nomor mentang ila finalize ka diet ila biang na dong sedong bangin satho sa government of India bahkan support lem yangi katukan ni ka wei dai na benta ni ka jing pelong jongi ka North East Olympic
Ini kan North East game ngatarai kumba Ar-Hajar, Lai Hajar kumba Lai mana kan nila Ar-Hajar sanspa ada ngi include biang pat saat lagi disiplin ngatarai kan poi Lai Hajar tam baru akan nikah North East Olympic. La menjuru ya kat pratuli ki disiplin ban pelong akan nikah sien. Bat pin kemau haka Arjar mo haka Arjar Arpo ke bangilong ka Meghalaya Games haka tukupor ni kabangi lapen kasokar Meghalaya biang kala per kersian ban pen im ya ka games adin kan terus nam de hak tu por ngi pelong kat sautu ligi disiplin de menta ka genti nagadau ka mo ka jing perkre ka national game kidon ki jaka ki ba ka mo ka department kala nang tray shot ban pendep na menta ka ketika thong jo ka national games de kumba kalau menta ngidon bok bangidon ka sai campus bat ka athletics track kodon tu te bon ki jela ka ngi dengan penbet baga sai baga nehu kinlong tu ta sa lai sautu li don chabar jongka nehu te gini ki pratuli kilong ka archery athletics badminton basketball boxing football judo karate do shooting swimming table tennis taekwondo tennis wushu cycling golf weightlifting but wrestling te kini ki atli ki disiplin kalong weightlifting but wrestling kila rung hadian ke jingkar pat jong ki bopon ba ki asian jong jan baro ki asian da North East kila karpat kini te hakini singiru kila don skiwi ki jingkar pat nagiwe ki asian du te ndrai ngila karpat ki pensengo ki ba nakadaw ka jingduna ki jakai le kai nakadaw ka mo hakani ka sin ka bomata ngila dep shim khat pratali tele se hakawai pat kapor ngisa accommodate kita ki wei te kini kilong kat pratuli ki disiplin but kidon ki events ki paper hamman ka disiplin te ngasong tangkatahi ka so ba ka jelang menne ka de ka ba sotonat ha ka ba lalong ka ba pensingan ki ba ka sarkar kala khre kala ya chakmat kala nang perkre ibon ki ke but menindu ngila don ka jelang bat ki menem step ngila long ka jelang bat ki ha ka apa painu hotel ha ka bangila ikren kabedi begini ki events kini kita itu la long kupala ya menjurlut ya ki berkhoj kasa stang ka cup kre jongi nang ni kumlo bat apat ya kasi bagin poi ha kanika North East Olympic Games